Komiti jongka Rivet Lake Antori Sport Langkawet. Kalau pensyai pejba bakidur bala sapriang lembaki social media kablabu dakidur kenjak suit nerengai kadai kabla susnahi daki breu henrei om kabashisha. Haba pensyai halor kane nakaliang ubak planning starling do ubari umanijar ulai tu baka komiti hading kajing bana badi ilang bagi social media bakaladon kajing pensapriang ikadur jongki kato kane kinulai kai hakti kejaka kablabu lah kaju kadur daka kenjak dur suit ka komiti kalabu daka jing ujor lembak ke FIR hapo penusla precision banwat lato kane ka DNM ke jing shisha. Kumta ulai tu bada jing trestom jengka komiti berkamtam nakaliang gibor pulit lalap baik ni gidur la susnahi daki breu lembak uwe ukna jengka senong nomadan maupran. Badia kane la pensisharu daka kemi jeng uti ukna kakong Jordamon Karwan ubalale kam kabala penting pensmit yaki paiba kibaju stanat banle jengokai kabala kenturu ikipaiba bakim dai banting lane smit banwan syakte gejaka. Hagane kasngi layo oru kijing pensyai no sordar karat nokling uba pi ponis konstet. Hagine kindet sngi don kajing penbut nam sneu hagde yakane kecaka. Haka laitrik janmet nakaliang kajonga kumu manijar ubadai penyat yakane kamhangne haka laitrik ubnai benikong ar phau ar way. Tihadien bangilai ngasem bat nalap kita link baki WhatsApp ngaklem song klikti ngalum yaki bakam don gatak experience don gatak expert hakabidai bat keneki mobile teknologi ki balong menta te kila sem bat kilap bakane kadai tangga jing penbut nam sneu ne dai tangga jing pen thobria ya kani kajaka te nakliang zonga haka step jongka sautring ngalet ya kendo ya sketri ya Sherman ya Sordar but ex sekretari jongkara bangini song perkat hak bidai bat kene kam tengiru iklem dapen slam nakliang jongkiru ki ai karai bai kene kam bidai ban file mardor dak FIR yakini ki bale yakum kene kecet kam te nakliang jonga hadien bangladep banisimi kata karai ba nakliang joki kila IT hanga pu manager ba haus sekretari ban le kene kam tengila de file ke FIR bat naluar taru ringkat bat katuk kaningut ki tim jongki samla ki jongi ki ba baniwat sebut lang yakum kani kajat kam open to bria penbut nam snil kani kajaka bat hakazu poro ni ai rukahin syaki police station kenang tip banle ya gurin kam bani file kani ka FIR ha police station penusla ringkat bat kajing ai kajungi yakhin kenang bakana yakam nikwa bukan longga bakam step banlap kat kum kajing sha te hakabidai bat hatin ba niladep bat file FIR katu kan esngi nakleng ki bojong police station penuslaro kila trace sisa ngi ai kublai yau officer in charge ba zenong lang ringkat bat ki police tim ki jongki il trace sai kene kam hakbana kliang iro ila let wood banwat kum kejinsia bat hadu ba kini ki breu ki balai kene kam kila one week sangi ka komiti bat nakaliang ka jongi ka komiti ni sneu dai ban ong ba kane kade kam ka bakata adu kata ya ka burong lane ka pensneudur ya kane kam ka jungi sakan ke caka bat ha ka ju poro ka kata ya ka yo akot jong kane ka caka sane bat ha ka ju poro jong than biwari ka jongi borok lang sakan ke caka nakaliang ka junga kumengalai kren menai pi ngiladon gitu ki
ki kena ki ba arpusnem arpuisnem ki bal khamdon kataka expat dia but ki lebatai bukan dia kadai kebom sisa but hakazo oporte nomor kadakadaw ni ay kahins saki ni ay kahins saki sa upulit bon lai uran kam but hakazo opor ong ipi nomor ba hang ne don kidur nomor ba nakaliang kini ki balai kini kam pin sayo wat pin tip kat kum ka jingsa hinakin renga kwa on subatai tanggul mala kane kadur imat kila det that haka Facebook tinaklian gitu kena bodon ke jing expat ki baladon ke jing pang kila yo kene do napo Facebook kane long karyal ma kane mot ke bom don ni ai kane pat kadai ke ba kishu edit kaba pemi kene kadur jong nek so but kene dur kene so kamdai badon takane kawai kadur ndrai arn lightly kidur ki ba ki pemi pen sapriang ban kat kum gajing sne wajong ki ndrai nak leng kajong ingis mutu ba kadon kajing sniudur ha ko bade kajing pen priang kajong ki yang ni saka ban nonatar dang don supat kiwai kidur ki badang don ki banak liang mangi ngidang idea ka an kenang ba kam kan long ka ba kam sai bat kenang ba kam ruk ban la ban lap iki bidan ti hang ni barok ngagum ka kami ngawan hangani ka jaka ban ya thu shafi mo namar ba kat kum ka jing lap jangi hadin ba yingim tip mo ngi wan et ka shande tam ngiwan ban ya wat et ka shande ke bati khon hikte kum jangi alam ka to mo hadin dala jia kini ki ngim tip ngi bana ere ya kataru hadin ngitip ya kata hadin ba ulawan dawan pulit ini hadin na tangil ilaya thuk kin bang ngitip re ngitip balik kan ka jia kum le mo hadin kata ila hadin mo bai ba ila pha jingtip mo ila pha lawan sing jongi ila pha ban wan la ningi sing jongi ba planning tangila letken dangila letken ya thuk kin bang ngitip sisa mo hadin na tangi yo kin ikintin nang tu na ying jong ba planning ka ba ong yang ikin ba yo le se don ikun jong phi mo ki ba le ka ya kan ka mobile ni ki ta kai kum le kum tai mo te din ngim penslam ya kata ngim penslam ile kin saying masan po haying ngim shong tha ki reng yu le ni wa de kita ki kun jong ngi wa te ngi lap sha ka yu ta kun jong ngi penslam re ya kata ya thobe wot ong ho nga le sha ya kan ni mo te din ong edit kai ngasu edit kai na ma ngayo iba Ibreu ki edit dur kumne tang don apps ka mobile te edit ka ken hadin ka tau bu status hadin tang kum pasipo minute duna ai kum tu te weng no kana mar ulam no bating te ya kata ka jing buduk stuin mo hadin kata ting palat ka yun to kana mo ba abu ta ka ruk so te tengi ru mo da ka mensim ka basukya da ka mensim ka ba ni so thu pangila pen jak buram mo ya kan ka turis spot hangde ban iso buram ken ru ibala ya kan ka turis spot ka balai lam nanti lam yang bangin wan ken sakamat mo ban thu seki turis spot ki bawan songkai sene mo bakin nam ting ken nam kan de galong tang ka dur ka bala su le kai te dau khana ban kan rius nem kata bopli umpoi mut si sa bakan ji akum khani te usule ka ken Poi mo siya bakan jia kum kane ka kamba kamsan mo hadu ba ka kata lo de ka ying kasem ka jongi mo ngim nang dem shu na man ta kane ka kam te as ungu siya da ka babura me ya ki committee mo ki ba la play kalat kalentina benta jongi ken bangin wan sa khamata man pha be ya kane ka kam mo bangin namburi ya kane ka kam na man so thu te bi na man de ka kam ka ba ngasimi hakay ngasem ka jongi em ngilay parkhat ngilay pusan mo ding ba ka jing panbor na blay bangin phlabe ta sa kapar sa kinay ki bri ki wan sang ka hingne ila ka jong ka pop mo na marang iso thu bangin la pop hi kanay ka de along ka pop em na mar ba bala ila le bakla ta ila pen thop ria te kanay ka jaka hingne ila pen du nong te ya kanay ka jaka ndre pen map sa ya itra ya kanay ka jaka hingne ka ribit lek result ma kabala kabangila kumbakla da khun jangi tengi pan map sisa kena phi kum bat dak babura me ru ya ka committee kabala
ailat engi bangin wan sakmat bangin phala ya kan gajing sisa dai da gajing bahasbon jongki kila solve lam ya ka problem jongi ma da menta jongi kila ai mensi mengi ken bangi rungin ya thu ma sak tu sport ki bawan chane bakin nam teng ki namar kan ye kalong kadur ka basu le ka te kalong kadur ka basu edit ma ti jong karat jong i perkhat ya ke jing pan map jong kini ki paralok ki bala yala yala bakala te nakaliam jong ka komiti jong ka right nong kling tourism committee ka bala long hakan ka sin sajan mentah yu banai kaya jing tres jong ki jing lap jong ki kilayuan mi wan yathu ya ke jing lek bakala jong ukun dengki haka mobile jong i meina misan jong u tena kaliang jong ni namar kum ni kiri orang pa ki berkat ya ka imlang kasalang wala dangi tip bakal ke jingle kalong bean namar kala dei hi haka an ki ong ka defamation act ka blalong ka jing penjak burung le mangi ki kidang sinsar kila dei kilong ki blalong kilong pa ki ba hangin ya pe ya ki imlang salang jong kadang jong kathan na benta bangi ringdur panum tak madyong ya kiwe ndai da benta jong ki ni si ong kum ni ya thu ya ki jing sisa ya ka wa pilala bakala tena kali yang jong ngiru kali osngeu ya ka jubab bat ke jing pensha jong ki ya ka komiti jong karai nong kling tourism tangi ong kani ka kamkut tang hangi namar kani kalami haka whatsapp kalami hakini ki social media ki baka perthei kala pana kala tiblun kani kala long ka jing penjak burom ka jing pembut nam sniu baki wei ki biyo i ya kani ka jing penpriang kubor kala kata ya ka jing sngeu jongki namar ka kumbaong manager menna tibabun kini ki paralok jong manager jong ki balakun keleng na benta kaja kasa pangat hang te homestay ru kila tatin na wanwan namar kami kompani kijingjia tina kaliang jong ni kang kong kaliang yang sodar mas mukhia kam ha ka jing sisa la dang isim da ka an kila dei ban le kat kum ka an ndre ha ka jing long briu ngim la ban biang don ke jing duna kum ni kinong sensar hi abang isnuthu baki la pla ya ka hok bat ka jing sisa hi ithai kalat kelinti mno wan banra kata ka jing yasuthu jing mon ni ka jakah ne ngak musodar hi kumbala im ka jing syong jing sa hapwa jong karat jong kling hapwa karat jong kling jong ni kumbang itip idon hidu teli ka sinong hang ne ro don lang rang ba sinong jong kalam kawet badai pe ya kan ni badon hakan ni kadang hakan ka jakah judan ka jing bunam ka pasni ya kan ka jong ka jakah nadu ak por idang kena ru ka por idang ile school lu kan ka jakah kan kilum piwa kilong ki bakhoi ki bitenan ju wanin bambang khana sekena ka jakah ju wan khwai dok sli sekena ka jakah ju don tena kata kadau ki jing mi jong kini ki jing pen priang khubor hakini ki social media nakaliang jong kum sodar bala khamrang ba bala ya bala ya im hakini ki jakah yang kadang ki jong ni ka bakendit kalong ka khubor pan penbana ba mi kum kita ki ksut lada mi lada don ksut ketul ladu menno la bana ka ka jakah kala bambrio la ya brio ni rem ju don kita ki ba nakaliang jong ni kilong kidang sinsar markan ke jakah ko ka kendeu jong karat coba la as ngobahan ka benta jong kini ki trai pung dok har di benta ka ba as ngobahan ta karat namar kata ya ka jing bakala ka jing penmi khobor bakala jong kini ki paralok hawi asngew ka jing pan map jong ki isngulung ka minsim
bat ni ong ya ki banang ni syakmat phim dei ban yele su ya kan kakam tada don ki jing bakla na kali yang ki khun ki ti ki bahing hasem pin ai warning no ya ki numlin su kena waki we kintip na lor kataru kumbai menijari la ong pom dei tang mai bapa kata ka dur ka bai pin priang hrei ki don ru so ki we te halor kan yang iru inang budin kat kum badai ka FIR kenang baya kita nginang ya ajing sning sisu interest ya ki bat nang ta susu kum ka bangi de ban la hi ya ka kam ka defamation act kata ka penjak burom ni de ban ya kat kum ka di ban la